Kaseng Nyautrap Youth Council HYC West Kasil District Menta kasengi ke South Trek Gurisau Arjar Arpusau Hapok ke Jingilam Jong Usamla Lumlang Kharsimli Presiden ke HYC West Kasil District Kilayo Bania Kendu UMP ke Shillong Parliament Dr. Ricky AJ Singkon Hak Jingwan ke Jong U Syariang Do Hapok Motion Road Civil Subdivision Hak ke Jingya Kendu UMP Kaseng kala IT ru dekat dor khas halor ki babon ki mat jing dawa Kipaya day berki surok ki badon kam bad kongsan baha po West Kasil District ha ka ba kila kentu UMP bu uniarab ban budden bad shim khialam naga benta ka baha ka miat bad ke jing muntoy jong ka district hi barok kawai ni ki surok ba kongsan kalong halor ke jing sakut ke surok na mauthir shakrshai bad chai gaw ha Assam ka badai ke surok tulien bad ka benta ka ba ar naga project shna surok jong ka nongstoin rambrai ka badang la ban pendep tang hadu ke snong mauthir ka badai ka benta ka baningkong jong ka project Bat kumju ke seng kelapan senguru halor ke jing sakut no ke jing pentrei ki surok leng baga skim PMGSY hapo West Kasil District nalor kiwe day ki mat jing dawa. Ika HYC Nyautrap Youth Council West Kasil District hagan ika singi kwa mtang ilayo pan ya kendu ya Dr. Ricky AJ Singkon ibolong MP jong ka Shillong ke jongi kumju ru ni kendu ya Baaden miliar semat ibadai semat ibadai Presiden jong ka WPP halor ki mat jong ka dong ka than ke jongi hak jing ya kendu jongi ba Dr. Ricky kalong kawai kalong halor ka jing halor kawai kamat kalong ba hadin bangi i bagan ni ka surok phase 1 kadai tang hadu ka bakut tang hadu mofir nam ta phase 1 jong ni ka tulin na nosoin harampai berkajing kwa ke jongi kalong de ber sedang no second phase nang ba kanong ka jing kerfu ya ka dong ka than ke jongi ya ko jong ka West Kasil District tindak liang jong iru ila ular ban simphia nam ta kene jing kwat jongi nang bangin yo no sa ya ka second phase kanong ke juga tu nam tai ba berkapa ar kalong ka jingi kenduk ke jongi halor ba banteng ya ke intermediate lane lan ka tulin nadu namo chadu kulang kumbangi layo ya ka benta ba fer ni layo jing tular nadu permen swa ba ni afterman ya kata ka surok hadu menta ba kade ban yo no sana pateng na namo na mangi i kene ka ba tre menta ka kud hadu mo tinadu mo kulang kata kade ke jing kerpat ka jongi bat ka ba lai ka bangi kerpat kalong ban penyo no ya ka katulin ban connect na ka West Kasil District syaka South West Kasil District kemudian nang sain sama kurwat ngi ka don ka tu ka intermediate lane ka ba tre menta kalong ka ban Malaysia wa kaji ndre jing kwa ka jongi kalong ba kade bandon katulin na ka connection na ka district kemudian nang sain sama kurwat kata kalong ka jing kerpat ka jongi i ban kawai kalong bangi ka jing kenduk ka jongi ngi ba dapi pet nanong kasen dapiat hanong knum kala khamjan nanong kasen sya jaido sya kenro sya nong knum ban ya wan yat nanong san digitore suru ngi bagi khamyat ya ketika surok kang tai kumtangi kerpat ba laknu nui i doktor ba inirap ban penyo no ya katulin dan nika intermediate na nanong kasen ha jaido ha kenro bat hadu hadu anong knum khnang ba kanong gajing kerku ya ki pai ba kham tam ki nong wan jungok kai percai ki ka khamjan bat kawai kadai ka ba menta kawai ku bangi kenduk long di surok ini na nongstoin Bandung Sopian kalau long kajing le ranya ngi ka West Kasil District ilayo kini surok nang ni entai da kajing yarap jong ka sarkar kemi hendrai kaba mentak long nanong na Sopian Bandung nongstoin kamdan ka surok ko biang ho ni mensuang ilayo benak ta kadon kita kan satre kita ka tulin hendrai mentapan ngi ba kam sumtre ka tre da ka surok ba longkat ka PMGSY tindak yang jongi kerpat ya i ban yarap lem ban pendiok kenapa kanong kajing kerku bat kanong kajing itnat ya kanong sen tau kajing kata kadi kerpat jongi berkawai ki PMGSY ni kini ki PMGSY ki bobun ke ban kaliang jong ka office Wirludi kala phak syaka tenat ndrai haduk mentakin patre ki bobun hapuk jong West Kasil ngamlak banjar na kaliang jongi kerpat ya i ban ya kentur lem bikin diruk nam bagin kami kloi berkawai ka surok kalong nang ni na ruyang hatong hor ngi ba hadu akhiabari kala don kam ka intermediate dikata ka jingi keren ka jingi bat i bangi kerpat balak nu mangi i ka don ka sinot ha ka tonghor ka balang tonghor ka senam arjar laitho dikum tangi la don kam ban i ba sarkar pat kentum kre ya ka intermediate naruyang sya tonghor syadu akhiabari nam kan long ka jinger kuru ya ka tega than jingi lengba kini ki surok la dai Dr. Ricky bolong MP jingi ila ban yarap lem kan long kan pun kiuru ya kayo ka kot jong pajba nya West Kasil District kita ka di jing kerpat jang